Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bam takasni. Ke India kasni ning kong kalasoy ka soskular ka bandriu fly hajar klur tingka ban thied ki arfndriu tli ki liengsuin iapom rafali kata ki liengsuin ki badan haduriau. Na France ban pendep ka soskular ka record apreng ka sarkar but ka jingyete balaya soy ban thied ka long na ka benta arfu artli ki liengsuin jen ki basyong tang uway bat sautli ki liengsuin hikai ki basyong arngut ha ka balakmi lenti ba ka jingpen poi kan pendep ha usnam arhajar lai puwe. Ka jingyete ka kentupru ya ka jingpen bha ya ki liengsuin ka jingkershan ki marbam bar ka jing hikai ya ki briu bat ha ka khil mat ka bakrau na ka benta ka jingtmu atmanirbhar bharat ka jingshnaten rai ki tiar. Ya ka rafale la shim ba ka de kan liengsuin iapom duriau ka batbet tam ha ka perthai. Kumba ka long tang ki sipai duriau jang ka reference ki badon ya ka ne ka liengsuin jan.